Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ubak kro el pariat u presiden ke dorbar ki wahe kur ri jaintia ulapen pau ke Jinkerman hadin baka executive committee ke Jaintia Hills Autonomous District Council JHEDC ke balam khmat dakat National People's Party kalakular bantau anno banyada ya ke jing ai jat kemi. Haka jing ekran berupa kru el pariat ling ba ke phone call haka arpu kundai trik jelliu arja arpun riu ulaong bala ars nam kira pak jing tho halor ke ni ke benta syaka JHEDC. Batkan long ke jingker khu halor ke sen jam ke bala shim da UCEM bat ke executive committee jong ke council. Kini ke jing pentep kalau wan hadin ke jing kendo bat ke executive committee haka ba ke dorbar ki wahe ko ri jaintia kala pen sengek no ye ke jing temu penlong jing ye ki bandawa ye ke tai ke benta. Nolor kata ulo angru makin yai ap ya ke dorbar kenang makin lak ban penlong an no ya ka. Halor kan ni ka jing jing tho jong executive committee jing lam jing ba ma thambor siwat kum CM kila ai ka jing tip yang ni namba ka jing tho ba ki isi kala rai ban how ai halor ka ni ka benta ba nimpel scam ya ka jaj ke kenja me ka kini kata ka de material ni te halor kan ni namar ban naga leng jong ka dorbar ki he kur jentia ha ka ba ki he kur ni karang ba kur na baro ki badan hajentia jong ni ki sang kur ki dan benta naga ni karan san te ka yan namar ba kan ni la ars nam tam ki la ai jing tho abakot te han benta ki isi ka la rai ban how ai no halor kan ni baknang ba pen scam ban yada bat ban singa no ka jing em kham tam gum ki try muluk ha kan ni ki Argentina bakam jo jala Meghalaya. Kata kada kim sedang. Kadang nak liang kat council bakas ketri jang isi kalau ai notification hai kini ki banai bagi snem beradab. Baki pe itho ia kita kikur kiba banyo ya ke shil try. Okay. Nah, kita kikur kita try muluk nolorang tapat kadon pat kawai pat ki kur ki ba summit da kita ki waipat ki jaj benrio ki ba don hajentia Okay. temat kini de notification halo ki ba ka ai te kadon pat ka wai notification ka bala issue hang ne ba ki waipat ki jaj benrio ki de indigenous tribe Okay. tahlor ka nero kadon te negaleng ga jongi ka dorbar ki ba kur ban ka JSU ki waipat ki seng balang kila parsha halor ka ni manheliang ka executive committee jong ka JHDC kala denotified Okay. ya kata ban itho kumki indigenous tribe giwai par ka jagdan rio Okay. ta kata ka dagi temle ka wai pat la dan bikin mi pat ka notification bagi kata hi ka jo kita ki jagdan rio giwai par ka jagdan rio kala itho pat ya ki kumki patrilineal system society te kata ka indigenous tribe ka kampau sho te halor kan ni na ka liang jongi kum ga dorbar ki he kur ni ajing tho la ka basha sho CM dan ong ba how an shwa yang kini ka jaj kenja na ka tmi hadin adap kan ni te ngin saya perkhat ki bai pat ki jaj ben rio Okay. kat bam pat let how an halor kan ni wadam kta wadam manra ki bai pat ka jaj ben rio ha kan ni ka jing khon ga jongi Okay. ai ki kur pat ke ka basai bahan mas dang rongi ong ba yikat council ban thau ban qualify boranti kat kum ga an schedule ya barra ki kur ki jaj ki ba ina ka kami Okay. ki bawan ka kur ka jaj na ka kami ke bara don lupa di hajar sne menchwa kini de ban wan ra na ga tho kat kum ga ai tang kita ki kur ki bawan ka jaj kami ki khen kuren khan ka kami tang kita hi de ban Okay. itho na daga ai lanang ta tamat nim kwa di bai pat ban thau pen mi di bai pat ke jaj ben riu ne pen mi pat di bai pat ki kur kita tangim kamjudan ta ke kamjudan ka history hangi bakin don kum kita Okay. Kata. halor kan ni te men ta ke si na ka leng jong ka CM ula khot yangi ban keren bat mila ajing tho yu ra batayo yangi ba ka draft kila tho kila sedang man tho ban wan bo renti na ya kata ka
ka ba ka kur ki jaj ba wan naga kami kila asdang Okey. te ba kumjur kita giriti penyakur ka jing ka dostor ni apa tengani katai kan sawan Okey. te halor kan ni ngi ka leng ka jong ni ka dorbar ki he kur ni la ai ka jing khobelai yu wa CM bat ka extra committee jong bat ki officers Okey. ba kila asdang kan ni ka senjam kila asim Okey. tengi karmen ba halor kan ni ka katkum ko jing karen bat CM ma thombo ulai tho ingi ba shen kin sapen kre ya kan ni ka jing tho ka balong draft hade nang to tengin sa ya karen bat ngi ki we kor bat ki daloi ki badai bandon menta khnang ba anda ka swab kan long an kan dei ka an ka ba bhatam bat ka ban mentoi bat yo jing mentoi ki kor ki jat ki ba naga kami khnang ba ka sarkar jalla bat ulat ka jalla jungi un ai ka jingi manjur da ka bohon bat ka bom khata ki waipan Okey. kata ka dei ka yi tula kular yangi menne bat la ya karen te ngi kermen ba hakini ki ka dorbar ka jingson dorbar jong ka EC na ka council shen ngin yo ye ka ni ka an ka ba hatam Okey. kata ka dei ka jingi karen bat segawai ru ngi dang ong ba jingi dei fi ka ba ar kan ba hedingi dei bat ka ni kerpat ban itho ya ki sengkur kene gi pan itho ki sengkur ka daw ba kembalong menta ngiden ke council ke badekat kongko sekshedil henry gi sengkur ke penlong ya ki basensyar gi kur bat ke jaj benreu jungi kembalong menta ki bapli ngi hab ban register ha ke Society of Registration Act ke badai ke sok ka an ke bakan thop ya baro ki jaj benreu gi seng ke badan India tengi na karpat ngleng ni karpat yu bas ngaba itho na kat kongko sekshedil namar gi sengkur ki dai gi trairi ki seng trairi Lada itho kat Legas Council kan as government of Meghalaya bat sa government of India nginlaj na kata kating penhat yang ni hakita ki an bunjat khamtam ki income tax. Okay. Income tax nginlaj exemption nang tapa kan nginlaj kan ka ki an jong government of India kenam tuklar halor ki kur ki badan ke don jaka don khendau ke don ying don sem ke don ka spa ka phau ma Tegini ki anjang dari India kenam tukular show na marka council ka jongi kala itho ya kaniki sengkur ke beragi traditional institution. Okay. Ka bakhaddo ang ni kanang banyesa ka nipan ni karpat ikat council banito ro ikiwekur. Kiwekur mo de girangba jongi kur. Namar ba kirangba ni kiwekur ke dai kibi itho ki bajantam bitte mano dai kur jonga bat mungni dai nakajat bentre ko jongi. Tehanda ngini pan ngini namar kaldaw ko long ba hajinga dai ba ka shulul tribe certificate. Okay. Tombalong menta ka dai ka deputy commissioner office be issue ki shulul certificate. Te ka way na kandon jong ka government of India ha ka arja khatsan kala ong ha ka online portal ba la da don ha ki mixed marriage ki ba apply shulul tribe certificate ye kan ni ka government kala aptha ba kan wan ke NOC from the clan elders nagi rangba jong ka kur te ki mixed marriage kemon ba dan ki ba shongkorim bat khla jan te manoban ai ka tribe certificate manoban ai ban pensisa i ka ta ka kur ka jan hato ka dai nam dai te ka dai ka da mat ki rangba kur ne ki he kur ki da council dai ban itho no ki ai bor ki kindai ki breu ki ba la ban pensisa ba kini kidai upanar ni be khasi ni be war kita kini kidai kita benri ujongi kini kidai ke kur trai ujongi te langi le kini namar khnang ban yada ban penkhlan ya kata ka longkur longkha naga kemi bar ka jo ka por ban mentang yo I ba ka jingrung kerthap jong ki wei pat ki jaj benriu na seliang upot mana ki wei pat ki jaj bereu ki bakwa ban pengkala ya kerkom im rukom bam rukom rem ga jongi mat pengkala baro nang kata kada mi ong ba itho na ikini ka sengkur ya ka pen scam ya kur ga jang kami bat kirang ba kur ka government of India ro ngasyo tho ba kan kemen namar ki an kila karikam kat kum ka an six schedule ka bala pen ai bot ko bor yangi ki try muluk ki badan hi ki lom pedeng. Okay. Kajing sungaw jong item baro hingi kamen namar bahadin yole sailan refuse nem tam yala don ga JHDC
mentah ka new CM bat ki si jong ki kala sin jam ka manengkong ban thau no kan ne namar kan dai ka jingkar khu ya ka jaj ban reu ka jongi ka bahir ka pallong nang ba ka jai kin jan ka kami te hendai bat la kataro nginang ap ya kini ka jing song dorbar jong ki isi bat ngi karmen bah ka jingilang khmat jong ba thambor sibat ka musia JCDC yep hagini higi singi negatia banwan kin pallong anyo kan ne bat ngi kat sakawai ro sakawai ngi ong ba komu ku chief minister jongi konrat sangmaro bayalam ya ka jalla jongi ni ke bo ro ka jingkar pat mahajing ya dai bat ka shul tribe certificate dai ban issue no manta dai ngi karpa ban issue no daka JHDC na ka council jongi dai garo na dai khasi no jaintia council kan wan biang ko magi ki snam manchua namar gini ka shul tribe dai ban pinsisha dai tang na gini ki dai hok ban ai kan Okay. te baro hi kor ki badan hajaintia na shilong ro kadam kini ki basim kajak na ka keme kiyo jing tip gane kiya kamen tambah ka jing kamen ro ni karman makan long an no kan dagwan ra na jing tha kata hi te ni tip ni ong ya ka government of Meghalaya ro padai ban ai no declaration ba ka Meghalaya ka dai ka matrilineal society ba follow ka ta system kan namar ga United Nations ngitep ka partai gatep meteng mangi kiba bat ya kata ka her pateng ga yo na ka kami tengis nga ba ka sarkar jalla jinglang kau konrat sangma kumbola le menta ula ngi yo jingtip long ba kila thai ka bor ba ula bo kita gi bre banwat ya katan rai jong ga jaj ban reu na do khasi jaintia garo tementa la dai ban le sakanero declaration namar ka sos jong ni barang ni kadai na ka kami te kata dak shuru tarai ro pensisa kadai wan naga atamas council ka badai bera ko bonus schedule Okay. te kata kadai tangi ni ta ai khublai ki bara ni karman bagi MDC ke jongi menta kila aktif ya la ka kamram da kajing ya batai jing ya singotho ka jongi singotho yaki ni karman baga bahatam na banta ka jalla ka jongi bara ka wai Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya